ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Haga khandre trek mentau benai nai lor ki pulet kilayo jingtem ba kala don ke jing shaluti na Meghalaya Rural Bank kabadan hakse bilat light kor bat hakate ke jingja arngut ki breu ki belara da kitiar penmensau kilarung hapo jang te ka bank ha kapor sanchpoa ni sanchiteng e janmit bat hakate kapor ka don tangkoi kalong keme ka branch manager hapo kate ka bank bat kila khanglut ya ka jingkhang nasapo bat kila berngam bahkan play ya ka jaka bu pisa handrai nak jing start jongka ban thok ya ki kem shim lala ban play ya ka jaka bu pisa kumta kila yo luti tang 10,000 rangka naka bat kila ra ya ka DVR jong ka CCTV ke badan hak ka bank Regional Manager jong ka Meghalaya Rural Bank ula leit ban ujor ejahar ha kasngi ka babut kata ha ka khatnyo terek mentau nai luar arajar arway but la register case ya kata jingja ha Madan Rateng Police Station case number 125092021 under section 341342 hadian belada register case ki pulit ka Madan Rateng PS kila sedang bantok kit benia ya kata jingja hadian bagi lalap kesai kila lek ban khandra ha ka wei ka yeng ka badan hapom lakrai mau tharia bat ha ka ni ka jing lek khandra kila yo ban kam yo wei brio belatep kerteng kom u heavy jones kur kalang ar sansnam kerta bal ayo ban kurop ru ikitiar ki bopunan kam ha ka jing lek lutie hapoten sok thia jong u na ka jing phla jong u heavy jones ki pulet kila lek ban kam sayo shining star walang ar place nam kerta na ka snong wa kadai dong pata Madan Rateng block G ban kita ki arngot kila bret ya ka DVR jong ka CCTV ha ka wei ka pung ka belatep kom ka wa snai hadu menta ki pulet kidang tok kit benya ya kita ki jingja bat kidang pen kre ban pengat muka dema ya kita ki arngot ki belayok kem कर दिया बात betul tan